Ka Regional Democratic Alliance RDA ka kunhun ya trailang hapdeng ka United Democratic Party bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP lingba u General Secretary uba Titos Tarwal Khan kalapen bana bakan penlong ya ka jingelang ban penitho pat ba yau kurtong ka RDA na ka benta ka election sya ka yeng dorba thau aj Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency hak arpulai tarik ukula lingkot arja arpusau. Kani ka jingalang kandai ru kasian jam syakmat ka RDA ban sedang ya ka jingalap election na ka bentau kurtong jongka katau ba Robert June Kharjarin ubari Presiden Barim jong Henyau Trap Youth Council ya kani ka jingalang on penlong ha office traikam ka UDP ha Boys Road. Isyukwa man pentip ba kandon ka jingalang lasay kasi arpulai tarik hangte ha po office jong ka party UDP ha ka ba officially ngin announce ya candidate bayadai ba kani ka MP election na ka Shillong seat ya ba Robert June Kharjarin hakaba kandan ru ka jingkren na kaliam candidate hakabun highlights ya ki issue ki bayadai ba lani ki agenda ki bayadai ba kani ka election MP ka ban Salong Sian te dakani nga karpat ya ki nong mikmat sungi ki nong yalam jaka party ki bangimla ban poi ki jingtip nang baga ni kalat patai kubor nga karpat ya baro ki nong elam joko parti ba baro nang tai ki president secretary jong ki district ki president secretary jong ki circle ba pher haparo ka rikasi jantia pat ki dekhot jong ki women's wing ki nong elam jong ka youth wing pakin ya poi renti la shay ngi ha ka por khatwe bi jim step hapo ka office jong ka party ha ka ba ngin yo ya kini ka jingelang update tang jong ka party UDP Henry kumjuru ya ki nongelam jong ka HSPDP na do ki MLA ki MDC wat ki nongkit kam jong ki area circle baro ki jong kiru pakin dia poilang hakati kesini kini kalom ka cikpetip na kalian ka office jong ka RDA mengaku astan secretary jong ka RDA.